Anyo yo blay ba ay ngi kalat bangin yai pen sha skor ka ktien jong ban yo snow ye ka ai ka bau don ban kren haka jing im jongi yai kublay ye pi baro haka kerteng u jisu ba ay hangi ye ka jing snow scam bangi yo ye ka jing jok hapleng jong ki jing ya lanti bagi jing ale jong ka jing em man la ka sngi bangi duai bo bleu yo ban kerku ya ka jing slok na ka ktien jong u ha ka ni ka por hakini ki san bnai tam a nila yo ban ai shapi ya ki south liki series haki south liki teams ya ki bala pensyong nong rim ha ki jing tho jong apostol Paul ha ka ni ka sningin sedang ya ka series ka batmai ka series ka basan halor jong ka team ni kam kraw ya ki nong job ya ka bala pensyong nong rim hakashiti upol shakinong rom kalanong kabapra kadkot kabalai ponyo rom pra lai ponyo kaktin jong blay ka ong henry hakini ki a baro ken ni job thiao da uta ubaid yangi haki translation pareng laong we are more than conquerors ngilong kam kraw yakinong job dauta ubalaid yangi Paul to yakashiti shakinong rom hagapor jong ka jinglek missionary kabalay jong u kanlong la kumno hakisnem san pon riu ne san pon yo haden jong kuris hakabalang harom kidon shibon ki prabanget kibawan na ka jinglong niam ju jong ki menchua lani ki badon hakan niam ju menchua ho ki don ru shibon na ki prabanget hakabalang ki bawan na ka jinglong gentle ban priang ya ka gospel u Jesus Christ kumta Paul usong don kam ban tho ya ka ni ka shiti shakabalang harom ban ai ya ki jing hikai shong tenrai ke biadai bat ka jinget kristan ka jinget ka ba hau Jesu Kristi bat Paul hagabau tho ya kani kalanong ka ba fra ukren syapang kata ka jing job ka ba don hakinong bot jong Jesu Kristi kita ken kibahau Kris kibam don show kata ka jing penrem yaki kita ken kibayo ya ka jing job thiau da u Jesu Kris o bala yangi ha kani ka benta ngin ya pelek jengut ya kita ki kibangi job thiau no kiba pelong yangi kinong bot u Jesu kam kraw yakinong job kam kraw yakinong job thma hagari ka perthai namar ngidon yaka jing job ka ba ai daw Jesu Christ haka jing im jongi ngidon arteli ki sembo perkhat hakani kapor jong ka jing selok kabaningkong kabangin pelik jumut kalong ngilong kam kraw yaki nong job namar
Ni job thiau no ya kabor jong kapop kabatrei haga jing im jongi. Da u Jesu ni job thiau ya kibor jong kapop kabatrei haga jing im jongi. Haga nongrim jong ka Bible kapop kadai kajing rengkang yaki hukum ki jong blay kadai kajing elek persya yaka mon jong blay kadai kata kajing bam kongo yaka ka bau blay uong yangi ban le kini baro la ban kentup yaki tang hakaway kaktin Greek hamartia dai kata kadau bangiyo ya kata ka subject hamar theology kajing hikai kabadai baik syapang kapop bat ha kajing hikai jong Paul upen kumno bakapop kawan ra ya kata kajing penduk no ya ka burom kajong belai ha kajing jongi kawan ra ya kata kajing yap ha ka mensem jongi kapenduk no ya kajing adai jongi baru belai hagani ka ju ka siti Paul wong baro ngelale pop bat ngeladu le no ya ka buram ka jong belai Paul ong shoshu hagani ka siti jong uskin nong rom baga bainong jong ka pop kalong ka jingyap ka pop kawan ra ya ka jingyap ka bakan jaman sem habaka trei haka jingim jongi ka pendu ya ka jinga dai jingi batu belai kapan ya klat yangi no belai kawan ra ya ka jing yap ka bakan jaman sen haka jingim jongi hanrei da ka jing yap ujisu halor jonga ding pna lawan ra hangi ya ka ka jing job ya ka bor jonga pop ka batrei haka jingim jongi bagata ka pop kanam dan bor sho ban pelong merau ya ka jingim jongi habangi pliang yo try Jesu kumunong penim baru try jongi namar day mauken yo ba ai bor yangi ban job no ya kata ka bor jong ka pop day ya kata ken bau Paul ong ni job thiau dau tau bala yangi lani ngila banong ngilong kam kraw ginong job namar ka jing job jungi kalong persya ya ki bor jong ka pop kebatrei haka jingim jongi Paul wong kabainong jong pop kalong ka jingyap handai ka jing ai ka jong blai kalong ka jingim bom jukut kabengiyo how Jesus Christ about try jongi ngilong kam kraw yaki nong job namar ni job thiau yaki bor jong pop kebiale haka jingim jongi ni job am daga bor ka jongi andre dau ta ken ubala yangi utrai baru nong penim jongi u Jesus Christ ni kan trau yaki nong job namar ni job thiau no yaki bor jong ka pop ke batrei haka jing jongi ka ba arpat ni kam krau yaki nong job namar ba ni job thiau yaki jing pensyoi Satan kibawan haka jingim jongi ka Bible ka kren syapang Satan kumunong pensyoi unong mudui unong syukur yaka jingim jongi baka kam jong Satan kalong ban pensyoi yangi ban yalam bakala yangi na ki jing temu ki jong belai na ki jing kwa ki jong belai ban penkul mari ka jing jongi nadu ka kper Eden haduk mentah ka kam jong Setan kalong ban syukur yangi bat nginam la setia ban job ya ki jing pensoi ki bawan haka jing jongi lamdau trai u ai bor yangi kom tau polu kren ya kata ka jing job thiau jongi ya ki jing pensoi ki bawan haka jing jongi ngila ban job thiau
ia ki jing pen shoyu setan ke bawan haga jim jung iman kesngi utrai jongi man bau dang don haga de kapertai haba wan haga jing long breu haga de kapertai ulia kendo ia ki jing pen shoy ke bau setan wan ban pen shoy u anrai le tho yangi kom no bau jisu la job no ia ki jing pen shoy ki jong setan Deka bor jong ka tin ke jong blay. Baru ni ujo Jisu balayap halor jong ka ding na. Uday unong job ubakraw. Ula job no yaw setan. Badi ka bor jong tong setan. Kaba pensyoy yangi. Ban penyaklat yangi nakajinga day jangi. Baru blay. Ngila ban job tiyaw. Ia kijing pensyoy kibawan. Haka jing im jungi man kasngi. Tang daka bangimat. Yaga bor kabawan nau Jisu haga jing jongi haba yaga jing jongi la job nau Jisu ngin yo yaga jing job tiao yaki jing pen shoy kibawan haga jing jongi man la kasngi ngidon yo blay uba ayangi yaga jing job tiao halor jong kibor jong ka jing pen shoy kibawan haga jing jongi ngi kam kraw ya ki nong job namarba ngi job thiau ya ki bor ki jong setan ke ba pen shoy ya ka jing jongi blay unyo ban kerku ya ka jing selok naga tien jongu ngi long kam kraw ya ki nong job namar ngi job thiau Yaki bor jong kapop ke batrei haka jim jogi ilong kam kraw yaki nong job namar bangi job tiao yaki jing pen shoy ki jong setan ki bawan man kasngi haka jim jongi to blay unyo ban kerkuyengi lambaga jing puson nakatien jongu ha kini ki ei baro ken ong kaktian jong blay ni job tiao dauta bala yangi nakabanta kaburam ka jong blay amen yang inong jong ni benaya ka jeng jong na bo jong